Hagani ka janmit nga aingo yu play sa sisien ba ula playlat ya kabangan yo ya kabangan ya sam ya kaktin ka jong ublay shapi nga kalbi pi baro ka karteng ka jong Jesus Christ but kani ka jingi kai ni kaktin ka jong ublay ka ba ka ban ya pashat shapi ya kani ka por angit kan long ka jingkar khu na ka banta jong pi baro nan keren ya ka khubor ka balengkot na ka kitab Izra kal nong ka ba pra ka dekot ka bening kong tertera do dekot ka ba lai pun riu babon di dekot nganum ti beni alot I wei pe dekot na ka ni ka lenong ka ba pra jong Izra dengan shim ni ke jing kai na ka banta jonga bat na ka banta jongi bat ki jing sekuri ki jongi tekum ta pencak skor ka tin ka jong oblay aya ka ba pin ngap ya ka hadu ka bekut but pila ya ka ban kam study kam pa shu shu ina ka bentai lade ba pila ban long ka jing kerku nengkong ya ka jong ka jing san na ka jong long ka jaman sim ani ka jing syakri ka jong pi ani pila ro ya ka ban syakri ya ka tin ka jong oblay syaki wepan shiwa ya ka bangan kren ya ni ji kai balengkot naga kitab Ezra kal nong pra kwa pan chupen kan mau shupi kan dia tapi pule kan dia nong pra jong Ezra pini bala list ki kerteng mo nado ki badai na kalong yeng ki lengdo na ka royal line jong David na ki live families nado ki rangba nado ki kente nado ki klum hadian join sa ki libi bagi netem kilong kumbah hadu san hajar ngot sanajar ngot but pinapuli ka dekot ka bening kong hado ka dekot ka ba artho pin ya ka jinglong leadership jong Ezra namar ka subject ka jong ka ni ka janmit nganum ko ban details dot namakan shim ni ka bor kadai kajing sekri ka bakum ka ka ban honor ya utrai naga nikal nong mafra dan kembang sasan dali ki point so ka point ka bening kong hakan ni ka janmit kadai kajing sekri ka ban pendan borom yo blay kadai kajing sekri ka ban ya ki godly leader qualified leader but ki brio ki jong oblay ki balong ki batip ye ka ktien ka jong oblay piso to ye kata pi u Izra u yalam ye ki san hajar ngut nang ta ujit ru ikat tu kat ni na pedeng jong u bak ki nya trailang ban pedep ye ka kam but ni iya ka ka benta ba lawan ra ki brio ki start ban trei ya ka kam ka jong oblay ban pendep ya kam ka jong oblay komba u Ezra u kata ka jing nong kam u Ezra u recognize ba kata ka dei ka kti ka jong oblay ka jing u ba ki brio ka jong u bangin yo ka bakum kini ki brio kalong ka bas dang kamsok ba pan permission naus ban na ka banyalam yo di pa ngangek balajit yo Ezra da oblay ba unlong unong alam bagaway nagi quality na gajinglong jong Ezra pangi play ka Bible ulong u godly man u unong elam u barrio blay kabangi pulih babangi te ba Ezra ule describe u ba ka ktien ka jong udon ro iga benta ban hikai ka ktien ka jong lewan ra ka revival ka ri tumdai tang ba ulong godly ni ulong qualified leader ada tip ka ktien ka jong le hikai kum no kan ti namar ka daw tang namar pangilong ki baru blay kampat bian kom kinang ilam pihak long kinang lam ki balong qualified babina puli ka Bible all the way ka Bible kapan ni kinong saray ba kin balong ki qualified leader ha ka jing syukri so godly leader and qualified leader but pen mi do iki qualified leader ngamong ba
nga penrem ye kiway ngamong bangar ngatip lo hindi kadi bendon ka desire hangi kom boong ha kating ka jom bangin tip bangila ban divide ye ka word of truth rightly kadi bendon ka desire hangi habangi lakhot hangi bangin longkin nong yalong kenang bangin penmi ye ki bangit ki bakum kita imagine mga ngade pastor but ngakwa man snai ka ying. Is that possible? Ngalang qualified man snai ying. Langan snai ying mga ka ying kan kelon para. Sispa na kay sispa kalaban bu jing mai ki priyo ki basa. Haga taki. Lesing na mga pendapi no ta kay. Kalong ka bakan riyang kababitan na. Mga mlong qualified man snai ying. Kat banyalam ya upat ba jang ublay. Haga lenti utrai. Dan kami ki godly leader, dan kami ki qualified leader, but ban mi ki qualified leader, habang qualified leader kamut kum ka an jang ka perthai, hindai ka kum ka an jang ka bal. Gidi beri betip ki bala study ka tien ka jang. Ki bala syahi kai ban shim ye ka leadership kenang ba ka jing syakri kan long ka pedan prom yo. Udang ni bu Jisu ola ay ki nong syarai ka balang bakin hikai ka tin blay ban edify ka church for the work of the ministry. To kumno ki bangin kin pray ka kam ka jong blay ba kip tip sadly ngalayat ka jing sakrimen. Sadly mai kan do ki bre wa kali ki tang ka basic of Christianity kimla ban cuba. Ngamong tangi ki ba tangi bangit what ya kitu ki bakan kubor. Ngamnai ba nga penrem ki but that is reality. Kung nung ngin pendap ya ka Ephesus sao kat we kat ar kat lai. Hak dia bangi doai ya ka quantity. Wat nung klet ya ka quality. Kalau ang kabadang kam nama ka point kabadang kong kajing syakri kaba honorably kadi kajing syakri kabadang ni kiba ruble kiba long qualified kiba permit kiba long qualified kanang ba ki bangit agak kajing syakri kin long ru ki bangit ki bastad kanang bagi laban syakri pat syakri pilapan sorbe mo pi ya karo kom ngai kristana po gejala me khalia sak phone ya nga sa text nga sawa jing sap da kadang nong lipilaban siya nga try pin ay ka jeba pinong sisa ka dai fi pastor ba mo pi mostly kim tip ka ting ka jang blay so ba kim tip ka ting ka jang blay probably ngalaban ong probably ka daro ka dai na maginong saray haba ka ying ka kenriang ka daw ka dai mdai utrai ying uba pasna ka ying dai unong sta ying uba mlong dai ka daw ka ying ka kenriang pi menjur ya kata te kom ta ka balang pitip em ka balang ka dai ka met bat baro ki banget ki hab banyak trilang bat kinong sarai bat kom ta baringin bagka ta ka jing syakri kan non brom you play kata ka balang ka dai bandon ki godly leader qualified leader ban penmi ki qualified leader kenang bangin penmi ki bangai ki balong solid haga ketien ka jong play that's number 1. Number 2, kajing syakri ka ba penan borom ya ublay kadi kajing syakri ka ba syania ha ublay ba onya da ya ka kam ka bangi tray ba di kilongying kilongsem ke jengi na kinong syun ke jengi kada ka ba art way hado kada ka ba art life ila ban puliang tu haga ba pin puli ka ba art u Ezra ulas ngula rai man pa na usim ya ka kanhon sipai ba kinong song kulay banyarap iyaki persya ikinong syun ha ka lenti. Ka lenti na po Babylon sa po Jerusalem kalong kami singay kung bakantay pa mile iay. Sa kanya pikal singay pa. Ba kani ka lenti po karisya pa kani ka lenti ka bamsingan. U Ezra admit ba kani ka lenti kalong ka bamsingan. Wat ong tang naman balangit you try kinbiang no kiay siya kaman. Kajing Kristan kung baong Jisu kadai kajing manong epi kabahap ya lang bagay bun kilenti jong kajing tenjo nagabantao try kin bun kinong syun so kamday kajing free of enemy but namar kata kadaw nama ulakren kum ni usim ong kum no namar bangalakren ngilakren usim bagaktiu blay jong ikalong halor kita barok bawa diu jagaban penpa hendai ka bor jong u ba kajing bitar jong u ka persya ya kita barok ki belakan ta u nama kata kajing kan jong sularaman panau se bahkan ko pokolong very interestingly
Bagini ki family segini ki longgi yang bagini ki individual sarai tak ke ba ki claim risk slogan persya ya Israel no Israel melak lai be jemal atau memtip bagari kalenti kalong ka bamsingan kani kali ka suicide journey ki kita mong ta kita mong Jepang Israel persya Israel haba upla ya kani hapdeng jongki kata kali ka upla do kata-kata Andai kata baar pun dua ke baar pulai. Habo Israel lah kentu yaki bakin penrit, bakin sajing it, bakin penrit. Akmat jong try ban wat na ui kan lenti ba bet ala de, badik kun jongi badik kespa jongi barok. Kumta kata kau baar pulai kala sajing it, kala wat you blay jongki. Bagaimana kong ulah syakskor yani. Nama balai ublay ada kata lenti ka bakiyai. Ki families ki don, ki longkme ki don, ki khulung ki don, plus ka ksiar ka rupa ka bara na po Babylon. Satay. On the way utray da ki bro ka jong play. Don ki nong shun, mom dan nong shun utray da. Don ka jeng utray da. Ki poi sa po Jerusalem pilaan puli kita hakada khot ki basakman. Pi kata kadai ka bangihap ban sumtku. Ba ublay o nya da kajing sakri ka ba honor ublay kadai sakri ka ba shani a how try ba o nya da yiki kam ki bangi tray. Na kam tau try ba ki longging ki longsem ki jongi. Ni apa recognize ba don ki nong shun. Don ki nong shun kumalong Israel nam im haka jing rumah haka jing pibat ong ba onom don jing haka jing im kristan andon nang shun no there will be enemy nengkong unong shun ba khratam u nengkong udai ma phihi your own personal sin ka jing paman jang ka donot jong phi secondly ki ba persya yo kris ba katien jo thirdly u satan ong yai budin ko mu sing ba kho bagata kalong throughout your Christian life di berkadau kajing sekri keban honor yo blay kajing sekri ba wada ka khmat jong blay ba blay dag basania au try ba blay on ri yaki kam ke bangi tray yaki longgien ki longsem ki jongi pidi ban kan ma ba kan ibu usotan u target iki nongelam u target iki longgien longsem ki lalu yo iki ki atali leadership and families ula pendep langsung hun ya kata ka ega ba yo kadang ka failure ka bakrao hapdang kinanglam ni kisi sexual immorality moral failure ngasos na ay nagkabantadyo nga shifting wa ila de lanaw trayo medang no ngamla temdan te da ka bol de bangalaban yan ki families divorce plat sanch in ki kon ki sa kon rei kajing auria na mar kini kajing jot ka bakrao ubay dai ki kon kristan na ka bagum kata na mar balay kani ka penjal borom yo Bada kilongyeng jong iki scam, kilongyeng kisah scam. Nam tak buram, ki yat baik kalian tiu tuan nak buram jong tuan. Baka leadership ru kalau godly qualified nak kam tahu tak balang kalau ngam khlain baka tak balang kan honor. Kam syong hau pat ba, ka syong ha quality. La kalau jong ki leaderships, la kalau jong ki bangai ka ktien ka jong oblay. Từ công tạ nghe bạn what yêu blay ba onya da ye ki long ying long sam ke jing ke jing sakri ke jing leng ba ka jing dewai leng ba ka jing dewai hang ni pli khot ka ba ar wei hado ka khot ka ba ar fly ngi i ya kata penrit ye la dia khmat jang trai kan ba pidang what ban pendon borom ye u ka jing im ka jong pishimat ha ki long ying long sam ke jong pi ba da ka ministry ka jong pi ni yang ni Israel te ban wa te ka jingra wa nama plai baklai kan namar ba ha ka juhi ka benta ha Nehemia kal nong ka baar da ka khandai pia ba su bang ni nama bun ma ki bri ki apply bakla ni su wang ni ba Nehemia ro ude ubrio jang ka jingai kumbalong u Israel hindrei wa la kata ula pliang ya ka jing ya da usim ha ka jing ya lenti ka jong Kamdan kanu ke indication na kakting ka jong blay ba Nehemia ule pop. Nani uduna ka jingay. Haba upriang ya kani. Para bangay ba jong Ngisania how blay.
Hakaju ke por ngidas ngongu ya kita ki means ke bau blay u provide. Sebetulnya yang betul. We trust God while thankfully. Ni syania u blay hakaju ke por ngis ngongu ya u blay. Habang iyo ban penengkam kita ki means ki bau blay u pendap naga bentas. So blay long bestart in dealing but ki briu ki jong ubat u Nehemia u deal kum tu but u Ezra u deal kum tu. Ka bottom line hang ni kadai hatung isania ane em ya u blay hakalintiyan ka jong. Hakajing em Kristan ka jong. Pi pai ne em pi wahat em ka khmat jong. Haba fisik ban honori u hakajing em ka jong pi hakalintiyan ka jong pi. Haka ministry ka jong pi but if families ka jong pi. So kata ka di ka point ka ba ka jing sekri ka ba peran borang blay ka jing sekri ka ba trust ya utrai ka ba wa ne ka khmat utrai ka ba trust sa utrai bo nya da yaki ministry ka jong yaki longing long sem ka jong yaki khon ki kti ka jong na kino moral failures na kano ka jong ba si ka ba sang khnang bang inong penja borom ya utrai kabalang ka banwa de kata na ka por sa ka por. Kamat kabalai ka nunggu po. Kadakot ka ba arpo sao, hadu kadakot ka ba lai po huwin pulihang to. Kamat kabalai, kajing syakri ka ba sik ban honor ublay ka di kajing syakri ka ba don ya ka integrity. Nga ong nakapareng na fensong to ka integrity. Pe kadakot ka ba arpo sao, hadu kadakot ka ba lai po. Hang na ipinapuli Israel ujit kung ba katarngot. Nah kalau kebaik ban train marway hak bandon kita train. Ada orang yang bandon ki qualified leaders, godly leaders, bangin penmi ki leaders banyak train kam ka jong blay. Marway umla. Plus baki banget andang la train ki bakin train kam ka jong blay. So hang ne Israel ji ka arngut na ki rang ba ki lingdop. Ban khok ba arfusan uang kum ngalat heu ya ki rupa bade ka ksiar. Yaki peliang kejing aingu ke yeng ublay jong ni. Yaki ba usim baki menteri jong u baki rang ba jong u baki Israel baro kidon hangta kila aingu utheu. Yak saya rupa ki peliang baki jeng aingu baro. Had kho ka ba apun riu ong biang ngala theu ki ti jong ki hin riu spa san phau talen ka rupa. Baki khiu ki peliang rupa shispa talen. Baar pau ki ksiar ki khuri ksiar ki balong siaja darik baar tali ki khiu tama banala ba pernai ba kolo ka ksiar bangala ong haki pilong ki ba kentang ha utram ne bu penting ne ba penting ndai uang you know ulong kombo I mean same ki ngate ba pilong ki blu ki jong ble pile ka badai tamba yet utheu udah theu yaki ki ksiar baro. Hi udah je ka arngut na ki rang ba keleng do. Bat si paungut na ki para jong ulam bat ki. Bat ula teu ang ba. Ada ka ba afsan. Ha ka ba afsan dong ngala teu. Ada ka ba pra ong no ngate ba filong bla kentang ho tra. Bagi kiu ki pliang gilong ga ba kentang. Maka rupa ba kesiar kilong ka jengo so pha ho tra. Ublay upa jong pi. To syarai ba sumar ya kita onda pin teu ya ki yakmat ki rang ba. Uru teu onda ki poisa tai ru ki aban teu. Hik ka jing ken kam dei banduna. Ngamodor hang ni. Kini kinong elam le singmula jien. Kila kenyum yo Ezra. Don't you trust us Ezra? Hato bam shania yangi Ezra? Hato bam shania yangi? Balai me hak banda tau ye kini ki ai baro. Hato mem tip bangil ngilong ki sakri ke jong blay baru blay upek ye ke ai ke bangil le. Hoy ngatip bilang ke sakri ke jong blay. Hoy katip ba pilong ki brio ke jong blay. Hoy ngasania ayapi. Tang ba ka ministry ka penan borom yu blay ka ka ministry ka don ya ka accountability. Om tang ya ka pisa ya ka jing im hab dem pastor ba ki bangai bat ki pastor. Haga ba ko ren prat way pol peken mau ba gani sekri ka jong yu try ka dei ka ban long kumno ka ba penan borom om tang yu try ahmat jong try henry ahmat jong ki brio paro. Habakam don ke integrity. Kamanra ya ka jing penshoy ke bakra. Kay ka bu Israel ule hang ni kalong ka badai don kam ya ka accountability kanang banya da ya ki bangen na ka jing penshoy. Na ka jing sakano.
mensuang i ka don hapo YouTube ka baja ka ja bisa ka taklur tip chanu ka poi ka no ka like penang ka bakla ki ka ni ka di makan kijing don ya ka integrity ha kita kinong try nama kam don ka integrity daw kalong ka play jeng kang ni ka jing pensoi bagam ta ka kata ya ka jing sekri ba ka penja borom yo nadu ompang di besar nadong sadong ka jing im kristan ka jongi ka di bendon ka integrity dan ka accountability kemudian proper accounting is very much needed la kalong ka bakral dan kalong ka berit tungin long ki bayai ne ban pendep ya ka no ka benta ha ka kam ka jong play po ka balang kabadan burong om tang hakmat jong utrai henry hakmat jong ki bre Israel is a man of integrity. But ukwaru ba kita ki betre rengkat lambat ukin long ki breu ki badan ya ke integrity. Bakum ta na kila poi bina puli do khot ka basakmat ana kila poi kila theo ya barok kat ya ke bau u Israel la theo. Kabamon u Israel kuai ka report rengkat usim ru kuai ka report baket kembala ai katakan poi sa kacaka ka bala thmo nama tangla bakla ka jing theo on syak kan mane pastor koshi dan sim kelas yang ni mo dan ni dan ka pastoral leadership malaga monday ipen kan mau ba udah no elder ka church bal IT ya ubo on penyat ya ka jing kin show baro ba ban ibu syak bang kat bagi bang ki ai Andre ke baca nama ubon kau IT ha kalau ka khlem sim si tengkaro ni kali ai kata ke pisah ka bang kawan ra ka jing kin baro syak ka office mas ente bi pastor village ya kendo ke di armon iong ya ulong ya kan ka kam om sim la ai ka lok ka jong pi la IT ha pi ko mo elda kam ong ba itu ilok om ba ilok jong pi sim si tengka ne arnan ka ilong faithful la kata ka kam pendam henel la ka ja si tengka modur no la ka ja si hajar kan kai kam don ka kum ka e ka balat la nyo na ka yim utrai ali ra sa bang ka don ano kan don ka acquisition ni ka yim jo elda bro pi ka jingle jong i pastor baga jingle jong Israel baga jingle ka bang ngarung ali akan balang ka bang don ngam jubat i ka plating ka hala dehi haki wai pat kap ta ka pisa mo ka baki bangek ki kersan kam ka jong play lai long i barit ru don ka dong pet bang ibu i ka proper accounting Sano kala sino kawan bangi pentip siki bangit kata kadon ngila pendep kata ngila peluk kata kenang bakan don ka kajing supnat lagi bangit ba ka proper accounting ngim penilon iki baro nama mo kan don ni ka por le la ngi pen i yaki ka bangilong integrity siki bangit kani kanya dayang ni naka jing riam tu setan naka jing riam jong kanu kajing syakan opop bagam terter kalau enggak badung kam nama paling ni dakwa balong faithful haban pendep ya kendo ka mata ka kam ka jong play ka badan borom om tang khmat utrai ne khmat ka jong kibri bagi we ki benta mo nganam kan long ne nama klap shimi ka pobre ki we ki benta bagi we ki benta pidam kam ban bat bai ka ne ka jong pi baga bentang besar baga bakadu ka jing syakri ka ba padan boram yu blay ka de ka jing syakri ka ba Chris ulong centered ulong pang pedeng ka ba Chris ulong centered Christ centered worship ka barang ka jongi yang ni ha po megalaya ha sora ba mo mission ka jongi ha ka jala ka jongi ka kerteng ka Christ centered reform church Christ centered Chris ulang ka pang pedeng reform mat biblical church maka balang so Christ centered reform church ka balang jongi Chris ulang pang pedeng pe ka ka balai pusan ado ka balai penriu ngan puli ki khon ka jing penwer ki balawan no na ka jing penwer ki la aingu ye ka jing aingu thang hau ble ki Israel khat atli ki masida na ka benta ki Israel baro khandai po en riu ki lang brot chen rang nyau po nyau ki khon lang brot khat ar ki lang so mo ye ka jing aingu side pop mo kata ka deka sin offering kani baro kalong ka jing aingu thang hau trai ka burn offering Bat kila IT yaki hukum usim haki satrap usim bat haka nong sencha sesilyang kawa bat kili rap ya upat ba bat yaka ying ublay. Pia pasal tu orang ni baka jing temuhi the whole aim bakin skin undertaking
bakin syem ya kani ka jingyat lenti na po Jerusalem na po Babylon sa Jerusalem kabanya kung bakandai mile san hajar ngot ki mensim ki bakodor ki nyai leng ba kani ka rish up kabadap na ka jingma ka hulim baki syem ya kani ka rai ban mani kasi temu ko lang ban mani you blay da kata ki jingknya haka temple hapo Jerusalem kata ka ko balai po san kata ka hulim pinpay ang ni kadon ka repetition hagi bade baka kentien ka yingo try haga ko ka bakhanyo pinihang tu ay kanyo ngan puli na benta jang fi kada ko ka bakhanyo ko ongkom no ka kentien ka yingo blay jang pag kada ko kanyo bagin walam syakri hangi ya ka yingo blay jongi kanyo arpusan ngan puli ko ka ba arpusan ka jingaingo ya ka yingo blay jongi Dekho ka baar mo kondai. Dekho baar mo kondai. Kaying pa Israel ha Jerusalem ha ki kamra kaying utrai. Pepi. Nang ta ka dekho ka balaipo. Dekho ka balaipo. Ban walam yaki sa Jerusalem ha kaying ublay jongi. Ha ka dekho ka ba laipo lai. Ngan puli na ka benta jonga ba jong pi. Bada ki kiyo ki plang haka ying ublay jongi. Haka dakot ka balay penriu. Bakili rap yu pat ba bat ya ka ying ublay. The house of God. Kadi ka repetitive words haka ni kal nung ka bapra. Kada ko ka bakhanyo, kada ko ka ba arpusan, kada ko ka ba arpukanda, kada ko ka balay po, kada ko balay pulay, bat lay po henriu. Ban mani yu ublay haka ying ka jong u. Kata ka de ka balong don kambha yakini ki ba ki exile ki ba wan na po Babylon siya po Jerusalem. Banlong willing ban siya ikijing baro, ikijing ma baro. Ikita kajing long balong bamlong inconvenient baro kata kajing ya lenti kajing ki pawan phai pat seri Israel tang ban yo ya kata kajing mani u blay ha kajing ka jong u. Kumta ka dakot ka ba lai pusan kajing ai ngu sai pop bat kajing ai ngu thang hautra. Ka sin offering ka krani kata ka atonement na kamta ka pop ja kajai menriu Israel baro. Hindi ka jing ai ngu thang hautra ni ka burn offering ni ong ka kado ya kata ka jing ai tilot jong kajai menriu baro ka way sa kajing syakri ya utrai. Yong mila ai tilot kajing ai ngu thang hautrai. Sarandar yala de sa kajing syakri ya utrai. That is the all aim bagi undertake ya kan ni ka journey ka pagkom kani. But para bangi be jonga. Piaban sotu ba kani. Haka jutang bor haka kijing kenya haka jutang barim baro kawai. Kikidau syakman sya Jesus Christ. All the sacrifices in the entire Old Testament pointed forward to Jesus Christ. Ubala kenyaya ladi haka dingfna nakabenta kipop jonga bat jongfi. Ngalap na orang kapareng who offered himself on the cross as the atonement for our sin. Ada mana kata mai kajing syukri ke bapenan brom you blay. Kadai kajing syukri ke badan ki godly leaders. Kajing syukri ke badan ki qualified leaders, ke bapemi ki qualified leaders, sengkat di kebalong ready to minister, ke qualified church. Among perfectly hindi ki batip ka keting ka jong blay. Secondly, kajing syukri ke ba honor you blay, kajing syukri ke ba kumno. Ke ba shania ha utrai bo nya da, ya kajing im jongi, kajing syukri ke jongi, ke families ke jongi. Ke balai ke badan ka integrity, ke basau ke balong Christ centered. Kabalong Christ centered. Ladangi penon buram yu Chris. Badia uba sa narfna. Yau blay la pendon buram. Bakum ta un honor ya kam jong kabalang. Te kumno kani kalak panlong kabasaw lada kamdan ka baningkong, lada kamdan ka baar, lada kamdan ka balay. Barok kalong ke badangkam para pangai. Barok southerly kilong ki badangkam.
Galatia kan long benriu de khat sao ngan puli ka ongkum ni riu kada khat ka khat sao henrei nga de lele nganam le theo burom henrei tang hakata kading na u Jesus Christ uba utrai jonga da ubala satnar nai ka perthei hanga bat yanga ha ka perthei Kajing syukuri ke jongi ka de belong Christ centered kam de belong man centered entertainment centered music centered ka de belong Christ centered Kiki belong honoring you terangin pe banu kajing tuai ka mangirwai kilong biblical mendai repetitive mendai le chaos ka kajing syukuri ke jongi pe ka khubor ka mereka kumung expound ni ka text Kunung apply ya ka, kunung study ya ka, kunung elam mi ginong elam, kunung penmina la, kunung i pensan ya ka balang ka kajing siya ketiga jong oblay. Kunung siya pang accountability, kunung siya pang kajing siya niya kajing yung try bonya dai kilong yung sab kajing kini baro kilong gibarong kam. But above all kada belong Christ centered, biblical centered, word centered, expository sermon centered. Kini kilong gibarong kam para pakai. Kini gilong berengkam. Nama bangi kwa bayo Chris on penon borong. Yo Chris plus sana fnabo on penon borong ma pedeng jongi. Bangi I kata yo blay la penon borong. But un honor de kakam kai. Wali lang ibarit. Don tang langot gi bangai na si pau na si haja na silang. Ada kalong kum ni u blay un honor de kata kakam. Apa jong kepala. So kam kren ni ya ka big numbers, kren ni ka quality. Oh, we poso orang yang kaba Iman Simba. Oh, Pastor Jed. Habang hikai bahai ka keting ka jong play. Baik ka jing ka jong ka kikmat jong utrai kilong ha ka tu ka jing syukri. Wat ada tang ne langon. Ada dan ki pau billion harap kam dan ketrut kila ban pendap ye ki baro. Yet ka kmat jong utrai kam danang ta. So kani ka jing kentu jong anak Israel kan long ka pra. Kaba kum ke kajing syukri kaba honor yo try kada kajing syukri kepada niki godly leader qualified leaders dan meet qualified leaders kiban serve ka church klang baka cha kalong 85 bakir ken tray ka kam ka jong oblay kabar kabalang kaba jisu ke basania ha try ka jing duai oblay unya da ya ka jing shimat jongi ya kilongi no jongi baki ministry ka jongi na kinong shun ka jongi kanang ba inong penjab burom yo oblay Yo try bala suspa yang ni kabalai kebadannya ke integrity kada ka accountability ngida kwa ban syukri ban carry ya ka kam jong try da ka balong yaine habang ko ban penan borom yu om tanga khmat jong ne khmat jong gibreu kumbang Paul naka Korintin na da ka balai ka basau ka de balong Christ anta Chris de balong pedeng jong kata ka ngida kwa ban ken tiu e yo Chris om ya ubreu Hindi yo Chris. Na makiigay bangili ka pulpit ina pet ba yo bagi bro ki pet yang ija ka bakin pet yo Chris. Ngin pet ba ka kom ruai ka kom tem ka kom shan ka kom ki ka kom keren na rong sadong. Na rong sadong ka bagi yang ki ka penam bro Chris. Na daw pol ong ki habang ile ki ngide ban le renti. Hindi le kelumar. Film lam le renti tada para bangi. Pimon pai sa keting ka jong. Dan mana-mana kita kuat banyak pulih lang bat ngai kat tinggal jong blai. Pidar hajan hang ni po seorang ngasa pom somen. Seorang hajan nang solia. Ka office kada hang ni nang solia. Ka kerteng ka Christ Center Reform Church. Kada ni ka Academy Solidio Gloria Reform Bible Academy. Lagi kuat banyak study lang bat ngai kat tinggal jong blai. Bila benda nak kanu ka kan hon. Na invite ya pi banyak kendo. Banyak study kat tinggal ka jong blai. Nakabenta ka jing te yang ni, nakabenta ka jing syukri ka karteng ka jing roh. Ngidon ro ka Bible study ka sin thok ding, ngidon ka prayer meeting ka sin Wednesday ka pon 9 baje do 9 baje, ka Bible study ka din ka pon 9 baje. Ha ka sin thok ding, ha ka sin tak jang ka youth meeting 9 baje, ba ka sin utrai ngidon syukri ka pon ship ho shiteng, shi baje shiteng, pa por lai baje. Pila wan hagi ni ka jing syukri si balang si thok ding sa jang Sunday. Lebih kuat ekstra banyak pulih lang bat ngai ka tinggal jong blai ngakloy ban lang bat pi ni don ro ikani ka Bible Institute bangi train ni gitu ki bakwa ban track kam ka jong blai naga banta jong pi ki badang mai lan ki badang pacak te ano lebih kuat ban learn ni ka keting ka jong blai ban syakri ki min sing ki bakalo ngi priang subaya fi ka Bible Institute
Nyindon ya ka graduation hau benai balai pra kandai art potterik jo benai March hale kata ngin la cuti lai benai ngin sedang ka session biang hau benai June dan Julai tapi ko benai enroll ka ka Bible Academy ngi priang subhai pi ngan along ka jengker ku na ka banta jong pi lang baro ai bagani ka khubor ka bajong ka ba kendia na ka kitab itu la kalong ka jengker ku na ka banta jong pi baro ka borom bat ka jengko baro kalong tang shau Jesus Christ marwai amen. Ni se ka do pala ka bai ka video. God bless you.